Pyrthei TV. Rural Craft and Engineering Division, kala pelong ya ka Marketing and Promotional Workshop ka Arsmi Kinthi. Halor kaman Scheme on Studies for Promotion and Strengthening of Black Pottery. Haka khat artarik bat khat lai tarik Lber haka shnong tershang bat larnai West Janti Heads String. Haka jingalang pli kabala long ha tershi in ha kli tershi. Laidon lang u Joint Director Commerce and Industries Shillong uba ML1 Shong kumukong san. Badu General Manager ka DCIC Juai uba biwajri ku musumbut kongsan. Kini projek kadai ka balabay tingka da Katnat Commerce and Industries ka Sarkar Jylla bala pentrikam da ka Mahatma Gandhi Institute of Rural Industrialization Wadha Maharashtra ka badai ka Research and Development Institute ka bahapo jong ka Ministry of MSME ka Sarkar India. Uba Roni Willingdo ubalong MLA ban unong yalam jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee haka khatlai tarik Lber arhazar arpusaw lokeno bakaan Citizenship Amendment Act arhazar hakandai kaditang kabut san Pyrthei jong ka BJP kabalawan ra ya ka rule jong ka nikaan shwaban wan ka election Lok Sabha khnang man phia arliang yikinong songshunong jong ka ri India haka kerteng jong ka niam. Haka jinga kran bekila Pyrthei Khubor uba Roni ula penram jur ya ka ni ka jingle jong ka BJP but ongru bagi patba kari barok kawai kide ben persyak jur ya kini kabut jong ka BJP. Kaseng Khasi Students Union West Khasi Hills District Unit mentaga janbi jong ka khatlai tarik Lber kelai mi patba hanon ba hakmat ka Palau jong ka office rekam jong ka seng bantang ingkong ya ka kot kendon an CAA jong ka Sarkar India kum shi benta man penpau ya ka jing persyak man pentrekam ya ka tekaan hapo ka Jylla. Layalam mentang ya ketika kot kendon an CAA do Presiden rangba ke KSU West Khasi Hills District usamla John Fisher Nongsiang harengkat ke jingadan lang usamla Franklin Im Yong General Secretary bat kiwei dia. Presiden jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ubadairu MP ka Shillong seat uba Vincent H Pala lakeno ba ka ni ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance balalam khamat da ka National People's Party ka akum ka gunda bat lutilut nakipat ba jong ka Jylla. Kini kejengkan tho jong ba Vincent H Pala kalawan shisngi hadian bagi pulit kila pun pulam no ya kejeng temu jong ki agent uba abri ni sleeper sel jong ka kenhun Neutral National Liberation Council ki bala temu man Pyrthei bom IED ha Shillong bat hanong po. Habakran makila Pyrthei Khubor uba Vincent H Pala uong ba hakabaya dei ba ka shong suk shong sign hapo ka Jylla ru kala senjor bhamanta. Uba Roni Willingdo ubadai MLA bar unong yalam jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ula penpai nia kala ya ka All India Trinamool Congress hakabaya dei bar ka jingbam ya penben men penjang kertong haki artali ki Lok Sabha seat hakani Jylla Meghalaya na ka banta ben penyakhun hak election Lok Sabha ka ban salongshen. Habakran shikila Pyrthei Khubor uba Roni ula kentho ting e ya ka Trinamool Congress hadian bala dep ban penbena yaki kertong ban penyakhun haki sapu artli ki seat haka Jylla West Bengal klem daya selok lang berkaseng Congress watla kini ki artli ki seng san Pyrthei ki dei ki baya trelang hak liang persya haluk Sabha berki balat hauru ya ka kenhun India Block banyakun persya ya ka BJP hak election Lok Sabha mentau senam arhazar arpusaw. Meghalaya Pradesh Youth Congress hapo ka jingalam uba Adrian Khan Milliam kum President kila pelong ya ka jingaki habarok ka Jylla man persya ya ka jing pentrekam ya ka Citizenship Amendment Bill. Ya kini ka jinglet ban yaki de kisamla jang ka Party Congress lalam khamat dau Adrian Khan Milliam baru Vice President ban phira basiawmat nalor ki weki khan. Hakini ka jingaki la sakhi tang riong wet kisamla jang ka Meghalaya Pradesh Youth Congress kibala leit ban ra plakat hakmat ka office rekam jang ka BJP ban penpau ya ka jing persya ya ka jing pentrekam ya ka CAA hapo kari India. We samla bala tip kerteng kum ukershan dami talang arp khandai snem kerta ubasa hakashnang mupliang West Janti Hills District. Rasha penyap dusmon hakirunar ki bamla banithu hakashnang musdai kabadan markhab barkashnang mukla ban merjai bat yakamen bala sha sloi lingkhun lalap haka khat artrik Lber arhazar apusaw hajan lengkha kabadon hakashnong mustai. Kerkum ke ejahar bala mudui syaki pulit jongka umulong Police Beat House West Janti Hills District daka kemi kakong lakaman talang kala ong ba ukhun jongka ukershan dami talang hakashipau trik Lber arhazar apusaw laidi kiat lang berkiparlok hakawai kedukan kabadon hakashnong mustai.
Bat ulami shwa marwe na dukan kiyat klam de thu iki parlong. Henrei ha ka khat artrik Lber arza akusa lalap ya ka met yam jong u na lengkha ka bajangai kumba sanspa mita na ka dukan kiyan. Ka kong la kaman talang kala kerpat iki bor pulet bantok kit benia bat bantwen iki brio ki badan kiti ha kini ka kambeman bat ban pinstam iki karkum ki kendon ka an. Ketenat Information and Broadcasting jong Sarkar India kala khang ni khat pratali ki OTT namar ba ki bo iki dor bat ki video klam akor. Nalor ki khat pratali ki OTT kala khang ru khat khandai tali ki website bat san punyau tali ki account social media ki badan jinga so bat ki te ki website. Ki OTT platform ki bala syak khang ki kenthum ya ka Dream Films, Movie, Yesma, ka Uncut Adda, Triflix, X Prime, Neon X VIP, Besharams, Hunter, ka Rabbit, Extra Mood, Newflix, ka Mood X, Watchfix, ka Hot Shots VIP, ka Fuji, ka Shikuk Flix bat ka Prime Play. Ki pulit ke Delhi kila register FIR yang Menteri Sarkar jang ke Jylla Tamil Nadu UTM Anbarasan namar bawla berngem yang Menteri Dong Ba Duk Keri Narendra Modi. La register FIR hadin balasa priang ka video ba Union Menteri Sarkar la berngem yang Modi. Union Menteri Sarkar la keren yiki kentian ki baong ba Menteri Dong Ba Duk Berim Keri Rajiv Gandhi la syak penyap hakapor ba ka sensyar ka DMK ha Tamil Nadu bat kataru ka dei hakapor election. Naki arpu pratli ki parliamentary constituency ha Karnataka ka BJP kadang penbena dang arphongot ki kertong bat hakani ka thop kerteng jong ki kertong ki dan buongot ki nongelam ba khmat ka BJP bat donru ki MP bamenta ki bala syak penduk tiken. Menteri Dong Ba Berim UDV Sanananda Gowda State President Berim Nalin Kumar Katil Badu MP Pelajap Arsamoy Pratap Simha Badu Menteri Sarkar Berim GM Sideshwara kila syak penduk tiket hakaseng BJP. Kiba buon kiba ka BJP ka penyekun kidai ki dur khamat thamai. Naro kata ka Karnataka ka donru buon ngot kinangelam ka BJP bar ki MP bamenta na kibai pergi Jylla kibala syak penduk tiket. Presiden ke Rusia Vladimir Putin ulakan tu ikinong song jong ke Rusia bakini shim mentashit raham hak election president kaban sedang naduk ke khatsan haduk ke khatnya terik mentau benai. Putin loong ba ka wei ka vote ru kalong ka bakordor haduk kata-kata kenang men peni ya ka jinga teli hakari. Kiran sangut ki kertong ki bala aireng hak di ka election president ka pemerintah Rusia. Ke India ka dekeri ka benengkong hak ka Pyrthei ban khang ya ka TikTok ka app ka bana China. Henry menta kadang don ka jingatai hayeng darbar thawan jong ka United States namar ba ka US ru ka kwa ban khang no ya ka TikTok ha ka tekeri. Kidon kumba shispa nyopho million ngot kinong song jong ka US ki ba penan kam ya ka TikTok. Ka India kala khang ya ka TikTok namar ba ka de ka ba pet bat bisa da ka sarkar China kumta ka shem ba ka don jingma na ka benta ka jingshingan jong kari. Menteri ketenat yadari jong ka Israel yo Afgalan uloong babaro ki badan kti ban hierthma ya ka Israel ha ka nyautri urisau arhatal arkulai kinam lan na ka jingsha penshitom la ka dei ban chusiat yam ne ban chuset patong uloong ru ba kilap ban phetkrat na Gaza ban let chekiwi pat kiri henry ka Israel kan thwet iki hadu ban dalam unang yalam ba kli du jong ka Hezbollah Usayyid Hazan Nasrallah uloong ba ka Israel kanam yo satya ikinong yalam jong ka Hamas wat ada ka khandra sakat nukat nuru uloong ba ka Israel kala ram lepa hakathma na du basdang ula amsiem ikinong Palestine ba ka Hezbollah kanam no yaki marwai henry kan yaidan hasenda jong kinong Palestine banya khut persha yakinong shuan ke Israel kan sedang batpin kenria ikipat ba na Rafah shwa bakan kharwit na phang hakik tem jong kile no Hamas menta kadang penkre ya kacaka sa tengen basipo jongki pat ba ya ka ba kan penbiang ru na dong shadong na do ka bam ka bat ki wei pat ki jingdon kam jongki ke Israel ka thmu ban pen khoi lut plan nikile no Hamas ha Gaza namar ba ka shim balada ki Hamas kidang don ke Israel kanam shoksung tikitu kilong ki Khubor hakimat man matasi Khublai